Hi everyone. Nga sngewkmen shikatdei eh ba nga ïoh biang ïa kane ka lad ïa ka ban hikai ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Nga don ruh hangne mynta ka sngi kiba la wan ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi don i Austin, nangta i Nangsam. Te hashwa pat ba ngin leit sha ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ïa phi phin ïa shim bynta lang bad ngi kawei ka jingrwai ryngkat lem bad kine kiba ong Blei u long babha. Phi nang ba ong Blei u long babha? Okay, to ong. Nga kwah ïa phi lang baroh phin ïa shim bynta lang bad ngi ka jingrwai ba ong U Blei u long u babha. To ngim don jingtem, hynrei ngin rwai lang da ka sur bajam. One, two, three. U Blei u long babha. Blei u long babha. Blei u long babha. U babha ha nga. Blei u long babha. Blei u long babha. Blei u long babha. Blei u long babha. U babha ha nga. Nga ïeit ïa u. Nga ïeit ïa u. Nga ïeit ïa u. Nga ïeit ïa u. Hooid, nga ïeit ïa u. U ïeit ïa nga. U ïeit ïa nga. U ïeit ïa nga. U ïeit ïa nga. Hooid, u ïeit ïa nga. Te nai sha kti bad ka burom sha U Blei. To phi ïohi ne em kane ka dur? Ha? Phi ïohi ne em kane ka dur, ka dur shaphang kaei? Dohnud. To phi pat? Dohnud. Dohnud. Okay, kane ka dohnud. To phi kren shaphang kaei dohnud? Ka jingïeit. Phi pat? Ka jingïeit. To, ka jingïeit. Very good. To, mano ba kham ïeit bha ïa phi? Blei. I mei, U Jisu. Oh, i mei, U Jisu, U Blei. Dei ne em? Phi pat phi ïeit ne em ïa U Jisu? Hooid. Phi ïeit ne em ïa U Blei? Hooid. To, i mei haba i ïeit ïa phi i leh aïu? I thied umsoh, ai ja. Thied umsoh, ai ja. Very good. I Austin pat? Pynthied jaiñ. Pynthied jaiñ. Te mynta ka sngi pat ngin ïa peit. Namar U Blei u ïeit ïa ngi, ngi ruh ngi ïeit ïa U Blei. Haba U Blei u ïeit ïa ngi, kaei ba u leh na ka bynta jong ngi? Nga kwah ïa phi ruh phin ïa peit, kiba shahshkor bad kiba peit ïa kane video, nga kwah ïa phi phin shahshkor bha, bad phin sngap bha kaei ba U Blei u la leh na bynta jong phi, namar ba u ïeit eh ïa ngi. Phi kynmaw ne em kawei ka dkhot Baibl kaba kren shaphang ka jingïeit U Blei? Oh, ka dei Ïoannis 3:16. Very good. Phi lah ban pule lyndet? Hooid. To pule kein. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, naba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kham Blei, ba uei uei ruh uba ngeit ïa u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Very good. Thap kti kein na bynta i Austin. To. Phi tip ne em, U Blei namar ba u ïeit eh ïa ngi, namar ba ngi long kiba pop, baroh ka pyrthei ki la leh pop, ki la duh lehnohei ïa ka burom jong U Blei. Ka bainong jong ka pop ka dei kaei? Ka jingïap, kaei? Ka jingïap. Ong eh, ka jingïap. Hooid. Te naba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin ïoh mad ïa kata ka jingïap bymjukut. Na kata ka daw u phah ïa no? Ïa U Jisu. To. Haba u phah ïa U Jisu sha kane pyrthei, kato ka ktien jong U Blei ka ong ba un ïap hangne hapoh lieng? Em. U Jisu u ong ban ïap ha lieng? Em. U Blei u la jied ïa U Jisu ban ïap ha ka ïing? Em. Ha ka ïing? Em. Hato U Blei u la jied ïa U Jisu ban ïap ha aeroplane? Em. Ban ïap ha aeroplane? Em. U Blei u khlem shym la jied ïa U Jisu ban ïap ha ka lieng. U khlem shym la jied ban ïap ha kaei? Aeroplane. Ha ka aeroplane. To. Hynrei U Jisu u la jied ban ïap ha ei? Halor diengphna. Halor diengphna. Ei? Ha ka diengphna. Mo? Ïa u Jisu, U Blei u la jied ban ïap halor diengphna. Mynta kata ïew, Friday bad mynta ka Sunday. Myn Friday baroh kawei ka pyrthei ka kynmaw ïa ka jingïap ka jong u Jisu. Bad mynta ka Sunday pat kan dei kata ka jingkynmaw ïa ka jingmihpat jong u Jisu. Hynrei mynta pat nga kwah ïa phi ba phin shah shkor bha haduh katno u Jisu u shah shitom halor jong kaei? Ka diengphna. Ngin peit na ka ktien jong U Blei. Nga kwah ïa phi phin shah shkor bha. Nga kwah ïa phi baroh phin shah shkor bha haduh katno u Jisu u shah na ka bynta jong nga, na ka bynta jong phi, bad na bynta jong phi baroh. La kem ïa u Jisu, la ïalam ïa u sha u Pilat. U Pilat u la shim bad u la sympat ïa u Jisu. Nangta ki shipai ki la shim ïa u Jisu bad ki la pynthaiñ ïa u ka pansngiat shah. Ki la pynphong ha ka khlieh jong u. Phi tip em ki shah ki long ba kumno? Kim dei da ka pansngiat ksiar, kim dei da ka pansngiat rupa, hynrei da ka pansngiat shah. Haduh ba ki da pyndeng ïa u, ka snam ka mih na ka khlieh ka jong u. Nangta de, ki la thap ïa u, ki la pynphong ïa u da kata ka jaiñsaw bathuh. Hadien kata, u Pilat u la ïalam ïa u shabar. Haba la ïalam ïa u shabar, ki paidbah ki la ïa pyrta, "Sahnarphna ïa u, sahnarphna ïa u." Namar phi tip balei? U Jisu u ong sha ki ba u long u syiem jong ki Jiw. Dei namar kata kine ki Jiw, kine ki paidbah ki ïa bitar ïa u Jisu ba u ong ba u long u syiem jong ki Jiw. U Pilat wat la u la ïaleh katba lah ban pyllait ïa une u Jisu. Hynrei namar kata ka jingbitar, namar ka jingdom jong kita ki paidbah kiba la pyrta, "Sahnarphna, sahnarphna," um lah ban leh ei ei. Kumta u la leh kumno? U la aiti beit noh ïa u Jisu sha ki paidbah. Te haba la ïalam ïa u ban sahnarphna, ki la pynkit ïa u ïa ka diengphna, ba kaba khia, lor ba la pyndeng ïa u bad ka pansngiat shah, u la kit ïa kata ka diengphna bad ki da sympat ruh kumjuh. Te mo, haduh ba u Jisu u la thait ban kit, u la pang ka met namar ka jingshah shitom, namar kata ka jingshah sympat ka jong u. Bad ynda la poi ha uta u lum ban sahnarphna ïa u, la pynïeng ïa ka diengphna ka jong u Jisu hapdeng ar tylli ki diengphna. Ma u dei hapdeng ar tylli jong kiwei pat kiba don, kiba dei ki briew kiba dakait, ki briew kiba tam sneng. La pynïeng ïa u Jisu hapdeng kita. Bad ïa kane ka jaka kaba la sahnarphna ïa u Jisu la khot ka Golgotha, lane ba ki ong ka Maloi Khlieh. Haba u Jisu u la don halor jong ka diengphna, u la sliang um. U la sngewthuh ba kata ka jingim jong u la jan leit, la jan pyndep. U sliang. Bad kaei ba ki leh, phi tip ne haba sliang? Kim ai da ka um, hynrei ki wieh da kata ba u sponge mo, da kaba jaw, ki ai ïa u Jisu. Ba shuwa ban pynhiar ïa u Jisu napoh diengphna, ki leh kumno ban pynthikna ba u la ïap? Ïa kine kiwei ki ar ngut ki pynkdiah ïa ka kjat jong ki. Hynrei ïa u Jisu pat, namar ba ki i ïa u Jisu ba u la ïap, mo, hadien ba la dep pyndih kata ka um u la ïap, ki leh kumno? Ki dung da u sum napoh krung haduh da mih ka um bad da mih ruh ka snam na kata ka krung ka jong u. Ba hadien kata ki sa pynhiar na ka diengphna. Shibun bha kiba ïohi, napoh kiba ïa sakhi, kiba ïohi ïa kata. Ka Mary ba long kmie jong u Jisu bad kiwei kiwei ruh ki la don lem ban sakhi ïa ka jingsahnarphna u Jisu. Hynrei phi tip ne em u Pilat, halor jong ka diengphna jong u Jisu u thoh ïa kine ki ktien. Te pule hangne. U Jisu u nong Nazareth, u syiem ki Jiw. U Jisu u nong Nazareth, u syiem ki Jiw. U thoh hangne, buh halor jong ka diengphna. To, kane ka pynskhem shuh shuh ba u Jisu u dei u syiem jong ki Jiw. Ki briew ki ong em, u ong ba u long u syiem ki Jiw. Hynrei u Pilat u ong kumno? Shisien ba dep thoh, ym lah ban pynkylla shuh. Na kata ka daw kane hangne keiñ ba pynskhem ba u Jisu u nong Nazareth u long u syiem ki Jiw. Te ynda la dep ban pynhiar ïa u Jisu da diengphna, ki la sop, ki la spaiñ ïa u, ki la leit ban tep ïa u. Ki la leit ban tep ïa u. Bad ha kata ka jingtep ka jong u, ki la kah da u maw uba heh, khnang ba ym don mano mano ruh ba lah ban wan, ba lah ban shim ïa ka met ka jong u. Phi tip ne em? Ha ka sngi ba lai, kum ha kane ka sngi, ha kane ka sngi kaba nyngkong jong ka taïew, haba ki leit ban peit sha kata ka lum jingtep, ki la pynban ba uta u maw uba la ker, uba la tap ïa kata ka lum jingtep, la weng. Bad ha kiba ki peit shapoh, u Jisu u khlem don shuh hangta, hynrei u la gut, u la mihpat. U Jisu u la ïap, u la wan sha kane ka pyrthei, u la im ha kane ka pyrthei, u la ïap, u la shah shitom, bad u la mihpat na ka jingïap. U Jisu u jop ïa ka jingïap. Balei u Jisu kumto u shah halor ka diengphna? Ba u la ïeit eh ïa ngi. Good. To ngan ai phi lai tylli mynta ki mat kiba phin kynmaw, mo. Balei u Jisu u shah, don shibun bha kiei kiei, hynrei tang lai tylli. Kawei ka dei ba ngi la peit naduh mynne, namar ba u Jisu u ïeit ïano? Ïa ngi. Jesus love me. Ba ar pat, ban ïoh map ïa ki pop jong ngi. Ba ar kaei? Ban map ïa ki pop jong ngi. Kaba ar ka long ban map ïa ki pop jong ngi. Bad kaba lai pat, ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kaba lai ka long ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te kwah ïa phi mynta phin bud nadien jong nga ïa kane ka dkhot Baibl. Nga kwah ïa phi ba phin pynpule lyndet. La thoh hangne, Nyngkong Ïoannis. Nyngkong Ïoannis. Ka lynnong kaba 4. Lynnong kaba 4. Ka dkhot ba 10. Dkhot kaba 10. Ha kane ka long. Ha kane ka long. Ka jingïeit. Ka jingïeit. Ym naba. Ym naba. Ngi la ïeit ma ngi. Ngi la ïeit ma ngi. Ïa U Blei. Ïa U Blei. Hynrei. Hynrei. Naba. Naba. U la ïeit ma u. U la ïeit ma u. Ïa ngi. Ïa ngi. Bad u la phah. Bad u la phah. Ïa la u Khun. Ïa la u Khun. Ban long ka kuna. Ban long ka kuna. Na ka bynta. Na ka bynta. Ki pop jong ngi. Ki pop jong ngi. Good. U Jisu u ïap bad u mihpat. Na ka bynta ban ai aïu kumto ïa ngi? Ka jingim bymjukut. Kaei? Hooid. U ai kaei kumto? Ka jingim bymjukut. Good. Jingim bymjukut. Te pule hangne kein mynta. L-I-V E. Hooid. Na kane ka diengphna u ai ïa ngi kaei? Ka jingim bymjukut. Very good. To, mynta pat shuwa ba ngin ïaid shuh ngin ïa rwai sha kawei ka jingrwai kaba ong Jisu u ïeit ïa nga. Phi nang ne mo? Jisu Khrist u ïeit ïa nga. Phi nang tu jingrwai? Phi nang ne em? Phi nang ban leh ba action ruh? Very good. Te ngin ïa rwai lang. Nga kwah ïa phi lang baroh ban ïashim bynta lang bad ngi ïa kane ka jingrwai Jisu Khrist u ïeit ïa nga. Nga kwah ïa phi ruh phin ïaleh lang bad ka action. Jisu Khrist u ïeit ïa nga, na ka Baibl nga tip bha, ki baroh ki long jong u, nga ngi tlot u khlaiñ ma u. Hooid u ïeit ïa nga, hooid u ïeit ïa nga, hooid u ïeit ïa nga. Ha kaba kut, te nga kwah ïa phi, hadien ba phi la peit ïa kane ka video, nga kwah ïa phi phin leh lai tylli kiei kiei. Kaba nyngkong ka dei ba phin pule lyndet ïa kine ki ar tylli ki dkhot Baibl. Kane kawei bun na pdeng jong phi phi la lah lyndet lypa, bad nga kwah ïa phi ba phin pule lyndet ruh ïa kane kawei, Nyngkong Ïoannis 4:10. Ba ar pat, nga kwah ïa phi phin pyrshang, nga ruh nga dang shu nang shen ïa kane. Nga kwah ïa phi ruh phin nang, nga kwah ïa phi ruh phin nang ba phin tar ïa ine i diengphna phi i. Kaba suk bha ka dei tang phi donkam tang ïa kane ka A4 size paper. Phi i kane? Te phin shu khylliap ïa kane kum ha kane ka dur jong ka lieng, phi i. Nangta phi khylliap sa shane. To ka long pat ha kum ka dur jong ka ïing. Dei ne ym dei? Te phi khylliap kumba shna aeroplane pat phi shu leh kumno? Phi khylliap kumne, dei ne em ne? Nangta la phi sa khylliap soh soh kumne, dei? To. Dei, phi shu leh kumto. Dei ne em? To, mynta pat ban pynwan diengphna phi leh kumno? Phi i, phi pynwan biang kumne. Mo? Te phi tar, phim lah ban tar shisien nangne ba kyrben. Phi tar tang khyndiat nangne shuwa kumto. Ine i khmut khyndiat kumto i, bad nangne pat sa tar lut baroh keiñ. To, ngan buh sha hangne. To. Bad nangta de phi lah ban tar shuh ïa kine kiwei ruh. To, kine baroh nga pyndonkam da kine ki paper hi kiba tar. Peit i kum u L. U wan ruh kum uei? U F. Dei ne em? Te mynta pat ngin peit kane ka diengphna. Shu pynleit beit ïa ine i paper iba phi tar mynne nyngkong duh. Te phi ïohi em? Te nga kyrmen phi ruh phin pyrshang ïa ine i jingshna iba suk eh na ka bynta ka dur jong ka diengphna. Bad kaba lai pat nga kwah ïa phi phin jubab ïa kine ki jingkylli. Ki don katto kine ki jingkylli kiba ngan ai ïa phi. Nga kwah ïa phi phin jubab. Lada phim lah ban jubab, nga kwah ïa phi phin sngap shi sngap ïa kane ka video. Kaba nyngkong, kaei ka kyrteng ka jaka ba la sahnarphna ïa u Jisu? Kaba ar, kaei ka jingthoh u Pilat u la thoh halor ka diengphna? Kaba lai, kaei kaba U Blei u la leh ba u ïeit eh ïa ngi? Bad kaba saw, kaei ba ngi dei ban leh lada ngi ong ngi ïeit eh ïa u Jisu? Nga kyrmen phi baroh phi la ïoh shibun ka jinghikai lyngba ka ktien ka jong U Blei ba la hikai ïa phi ha kane ka sngi ka mynta. Bad nga kyrmen ruh ba phi phin leh ïa kine kiba la bynshet ïa phi, kine lai tylli kiba la ai ïa phi ba phin leh. Te ban kut noh te ngin ïa leit lang ha U Trai ka jingduwai, bad nga kwah ïa phi ruh phin duwai, phin shim bynta lang ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me sa shisien pat ïa ka jingïeit ka jong me, ïa kaba me A Trai me la jied ïa ngi A Trai ban ïeit ïa ngi wat hapdeng ki pop ki ryngkang ki jong ngi. Bad ngi ainguh ïa me A Trai Jisu ïa ka ktien ka jong me kaba hikai ïa ngi, kaba pynkynmaw ïa ngi Trai ïa ka jingïeit ka jong me, kaba pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingkloi ka jong me ban shah ïap halor ka diengphna namar ki pop ka jong ngi. Bad ngi ainguh ruh A Trai namar me la jop ïa ka jingïap. Dei namar ka jingjop ka jong me jingïap ngi lah ban long kaba ngi long mynta. Bad dei namar ka jingjop ka jong me ka jingïap kaba ngi ïoh pat A Trai ïa ka jingim ka bymjukut. Trai pynlong ïa ngi, pynlong ïa nga A Trai Jisu bad ïa ngi lang baroh ba ngin nang ïeit shuh shuh ïa me namar me A Trai me la ïeit shuwa ïa ngi. Trai nang ïarap bad nang ai bor ïa ngi ba ha la ka sngi Trai ngin ïa kynmaw ïa kata ka jingwan long briew ka jong me, ngin ïa kynmaw ïa ka jingïap ka jong me, ngin ïa kynmaw ïa kata ka jingmihpat ka jong me. Khnang ba ha la ka sngi kumjuh ngin ïai leh ïa ka mon ka jong me, ngin ïai mane ïa me bad ngin ïai pyndonburom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Trai to map bad to khmih lyndet ïa ki pop ki ryngkang ka jong ngi. Bunsien ngi leh pynsih ïa ka mon khuid ka jong me. Naduh mynta shaduh ki bymjukut ngi pan bad ngi buh ïa kine baroh ha ka kyrteng jong Jisu. Amen.